aku play step ya pibaro ki parlok pajor ki para bangaj baik hakaneka step sachisin pat ngakwa ya ka benta biang bat pi naga ketin ka jong play ka bangin la ban pej hakaneka por ka ka baga ketin ka jong play ka yetu yang hi hakaneka step bat ka benta ka bangakwa banya benta bat pi ya naga por kalong da ka ba bu ya pi ya ka we ka jingkali bagata kalong balai kilong ying ki jot ki pra bat hasnong athauru om dan jing singaju kaktin ka jong ublay la dagin pej naga sam ka basis pa ar punyau dekot ka benengkong ka ongkom ne lada utrai te ya ka ying ki minot leno ki bate ya ka lada utrai sumar ya ka nong ba unong am upej leno hakan de ka dekot na kaktin ublay kapen bat ka keren syapang ka long ying haka ba haka long ying ka ba ken thop yau pa ka kmi bat ki khun hang neng yo ba unong tho ya ka ktin ublay ukran shai bat upan sngo tho yangi ba ya ka long ying long sem ban te ya ka ban pen long ya ka ban pen ba ya ka karan kam ka kti ka jong ublay ya ka ban saindur ya ka ban thau thmai ya ka ban hikai bat ya ka ban yalam hakalenti ka badai ban yu iru ba unong tho ya ka ktin ublay ukren syapang kata ka jing sumar bat ka jing yada ka bawan tang na ublay kum juru ka ka dekot ka kren syapang ka jing shingai bat ka jing syong suk kan wan dei tang na utrai la dengin pej ya ka dekot na ka ktin ka jong ublay la tho ya ka da wei usim uba paunam uba start bat uba rius patam ba uta udai usim Solomon bat ngila ban yu syapang ka jing im ka jong uneus im la dengin pej na ka kitab ka benengkong kisim hakan ka kitab ka benengkong kisim ka yetu igi syapang ka jing im ba kumno une usim uim ba kumno ulong haga jing im ka jong hakan ka kitab ka yetu ba ka to ka por jong unus im Solomon baro ka perthai ki wat ya ka khamat u Solomon ban yo sngo ya ka jing start jong ka ba ublay ulebu haga do no jong bat ka ka ba yu kalong ba uwei ba wan banyak kendu baru Solomon kimla klem da yaro kimla klem da wan rak dengkat bakajing ai sopa ki barem do jongki bakajing yaro jongki ya kajing start ke ba udon haka jing start ke ba une Solomon udon baladangin paj ya kajing start bakajing champang jong no Solomon ompat judon hashwa jong bat hadin jong kumma Henry ka wei ka bang yo kalong ba udan ka jing sngo thu ba ka long ying long sem ba ka jing im ka jong obriu ane ka jing long ka jong obriu ada utrahi te ya ka ada utrahi pen man pha ya obriu ada utrahi la ban ada utrahi sandur ya ka jing im ka jong obriu ada utrahi sumar ya ka long ying long sem ada utrahi sumar ya ka ri ba ka shnong ka thau ada utrahi darengkat lem ba ka no ka ying la ne ba ka no ka shnong kita kiba hikai kita kiba sumar kishu sumar leno namar balai ngongkum ne namar bun hakine gisngi ki kimi ki kpa ki la yam pa jo nut na benta ki khod ki ti jongki bakom jur ka shnong ka thau ka luklumar baro Henry kim tip banwat ya ka solution la banwat ya kata ka jingmi na ne ta ka jingjob ka bagi la ban job ya gine ka jing ban yu bahang ne yu bau ne unong tho ya gane ka sam open kan mau badon utrai ubala ban pen kala ya gane ka jing baladangin pej akide kisngi shibun sisha kijing sneu kiba sneu kibala jur palat kijing sneu kijing ya paj kijing ya pra bat om don shu kijing suk om don shu kijing shngai kibriu kila im hala ka jong gamon kim shepting shu ya ubriu ni ya ublay pada kata kadau kim salia ban le ya gano ka kam sneu wat ban pen ya bro ban yu ba ka shnong
Kinong ilam snong, kinong sensyar, kiseng palang, kila treshi tom, ban persyang da ka puit ka bor jongki, ban tek lakam ya ki kam sniu, ban weng ya kita kijing hana ka snong na ka thau, Henry kimla, kato kat nepor, kila sedang ban yele, ban kila la kato kat nepor, Henry hadin kato kat nepor, bat ka ki biang, bat ka mi biang, bat teng ka kambun, kanang jesu kambun kijing sniu, ke bawan ha ki snong ki thau, bat ha ka long ying long sem. Para log baik, para bengai baik, ngakwa ban ya tu ya pi, basa tangka wei kelenti, ban pelat na kata, ba kata kalong, ba kadan kam yangi, ban yai ken mau, ha ke jing duai, ban duai na ka benta ka long ying long sem jongi, na ka benta ka shnong ka thau, na ka benta ka ri ba ka jai pen riu barok ka wei, na ka benta kini ki barok ki jing jie, ha ka shnong ka thau ha ka ri ha ka nong ba ka nong rit, kadan kam yangi ban don ka jing duai panyasat i wei. Namar ngetip ban weng ya kana kajing ya kana kajing snew ha ka shnong ka thau la ka long ki jing tu jing tim la ka long ki na ki jing di kat ki jing di drox ki jing shun ki jing yamai ki ne ki jing penyap paro ki ne kan ke ngila ban laj la ban weng no ya ki setang na ka bor ublay ban weng ban pelaj ya ka ne ka jing Naman ngitip scam ba ublay ula ban penkela ya ka jing im ubriu na ubriu bas new tam sya ubriu babha bun ba ki briu ki balong kinong pen klumar snong kinong le kam sniu baharu kom Henry ba ublay ula penkela ya ka jing im jongki na ka jing im ka bas sniu ula penkela sya ka jing im ka babha bat abau blay ukota bar penkela ulmar ublay ude unang penpha bat ula ban penpha namar bode ma uba thau ya kit khat met jongi de ma uba sandur ya ka jing im ka jongi utip ka ka ban penweng no ya kata ka jing pitar utip kumno ban weng no ya kata ka jing le utip ban sandur pat ba thau thamai pat ya ka jing im jongi nama de ma uba penlong ba thau ya gi na kata ka daw ko para jor ko para mengai baik ka bakong san kalong tongin duai pat yai duai na ka benta kalong ying long sem ka jong om tang ka jongi Henry kalong ying long sem jongi para marjan marpa ki para snong para thau ngin duai na ta ka snong ka thau ngin duai na ta ka ri ba ka jai ben riu pat om tang na ka ri jai ben riu ngin duai ru na ka benta ki nong san shar snong ki nong san shar jong ka ri ba ka jai ben riu ba kin shakti nyau trai ba kin pai show trai khnang bangin yo ya ka ji pala im na utrai kumayo i syapang us im jong ganine be haba ulong haba yo sngow ya ka ktin kaba na unong itu lupa bahkan sedon ka ji penjot ya ka stone ne be na marga ci sniu la palat Henry ba uneus im ulah long ubaship wan ka ubalawan ya ka ji shapting ha ublay ulah hukum ya ka snong ka thau ulah hukum ba ya ki merat dan kami ki ban duai ban sha jingit Pari ib ka wan ka jing pelai im ya ka snong ninebe Henry tongin duai nginya sai mangiru na ka banta ka yinga sem na ka banta ka snong ka thau na banta ka riba ka jai ben riu tongin duai badia sai kum badia sai u Abraham na ka banta ulot badia ka yinga sem jongu tongin duai badia sai kum badia sai u Moses na ka banta ki kun Israel na marga ktinu boleh ka yo thoyangi na ka kitab ka jong Joel lenong ka baar na ka bakat ar hadu ka bakat lai kong kumno lakum taru wat mentahi ong utrai to phai hanga dala ka donot baro pada ka jing sha jingit pada ka bayam sosi bato ka jela ka donot te om ya kala ka jaingkom bato phai sha utrai blai jong pi na ba ulong uba ia bat uba isn elem uba suki ban bitar baru bakan rai ka jing isnai baru bekela ka pamut na ka jing pensnu shushu ka tin ka jong blai ka ye thoingi na ka shithi upol ka banengkong u Timothy lenong ka baar ka banengkong ka basau ha ka ba upol u kentu ya Timothy bar kumju yang ngiru u da ong kumne banengkong Timothy ar lenong ka banengkong ha basau upol u kentu ya Timothy kumju yang nga pa pi barok ke basngap ba skor ya gane ka jingi kai na ka ba u ong kumne te nga kentu nengkong namar kata ban penlong ka jing kerpat ki jing duai ki jing asai ki jing aingu na ka benta ki briu baro na ka benta ki sim bat ki bakrau batri baro bakin yo im
ka jing im ka basuk bat ka bajarjar ha ka jing rublay ba ka jing shida baro ka ne ka long ka pha bat ka pediang hun ha khamat ublay unong pen im jongi ubamon bagi briu baro kin yo lai im bat bakin poi sha ka jing tip ya ka jing shisha hang ne yu ka ktin jong blay ka kan shai ba kan kami ban duwai na benta ki we ban duwai na benta ka shnong ka thau duwai na benta ki tu ki bala ngop ha ka jing brin masniu ki duwai na benta ki tu ki nong di ki nong pen klumar shnong ba blay ku ta iki nama reta blay bala pen kelap hai ki duwai na benta ki tu ki nong le sniu duwai ba blay ku ta iki pen kelai ki naga jing im jong ki yo iru ba blay u kwa engi habangi wan ban duwai bat khot kerapat ban yo ya ka jing ram na u kalong bangi don kam ban wan sha u da ka donut ka ba penren ka donut ka balwet bat ka pendam lot sha u blay u khot engi om tang bangin duwai naga bentai la de henre ban duwai naga benta ki bru baro kena ba baro u we boy bru unwan pai sha u blay kane ka de ka mon ka jong u blay ka jing duwai namar ban pelaj im ya ka long ying long sem ban pelaj im ya ka jing im ka jong u bru ban pen kala ya u bru basniu sha u ba ban pen kala ya ka jing long basniu ka jong u bru sha ka jing ba karon kam da ka bor ka jong u blay ban ka bor ka jong u blay ka tre leng ba ka jing duwai ka jongi leng ba ka jing esa jongi na ka benta ki wei pan ba to blay ker khui ngi leng ba ka da ka jing kai ka balang kot na ka tin ka jong u blay de ha ka ne ka por kan pen long ka jing duwai ha ka ne ka por shiwa ban pen kot no ha ka ne ka por atra ji su blay ba ko dor ngawan khamat jong me ngaduai nam takin ne baro ki bayo sngo leng ba ka ne ka jing kai na ka tin ka jong me ai bangin long sha kita ki nong ya duai lang ki nong ya sai na ka benta ka snong ka thau ki nong ya sai na ka benta ka long ying long sem ki nong ya sai ki nong duai na benta ka ri ba ka jai pen riu ki nong ya sai na benta ki briu ki ta ki ba marchat marpala ni ta ki ba briu ki ba dan hap deng ka jing im ka ba sniu ka ba jat pa pra hen bangin duai bangin sai ki kit lem ha ka jing duai na ka benta jongki tra ya rap yangi nama ka ne ka long ka mon jome bangin duai na benta jongki we ka mon jome ka long pa we briu un yo ya ka jing la im we briu dan ka pertai un yo ya ka jing pen im ba ka jing map name atra ji suba ka ro shim shame ka buram ba ka jing ro ngi duai ngi pan ka teng ka jong ji suba nasaret amen but amen to blame ker ko ya pi